Kubor nakaslem jong unongsan hima. Samla man bhalang phankon ubade unawat RTI kajala hagjingwat jingpenshai lingba ka RTI na office ka hima muliam ulalap bagidan khat ar tadi ki khrdop khrong khajna hapori bhoi bala penyeng da ka office chung UCM ka hima muliam bat ka dor bar kani gijingwat RTI uni usamla ka de hadian bu UEM ka HEDC uba pawal saklat ula penshai bagidan tang lai tadi ki khrdop khrong khajna jong ka HEDC hari bhoi district hadian bakagan huan kinong nya trok kila kam bagi don hadu khandu tuli ki khrdop khrong khajna hari bhai ule thu bai ki kali he ki shim khajna arspa tingka shisenian ki kali red ki shim shispa tingka shisenian bari ki kali ba khamret ki shim san pho tingka nalor kata lada kin ki kali ki ya lai ne sausian ki khrdop lum khajna ki habbet ban sieu ya ka khajna ule thu banuru usnam arja arfu ar hadu arja arfusan kajingyo lum na ka bai khrong khajna kalong handru phulai lang arfu phra hajar tingka hakbede bargani na kalyang jungu ulabu jingli la hatu ka hima maliam ka yo jingbet ne em ban bu khadop khrong khajna hari bhoi ni na ka district council ni ka yo ne em ya ka NOC na ka tnat PWD ne ki board district shu shu la ong bakani jingmi ki khadop khrong khajna kam don kunu kunu jingpen yo nong ki pat ba ka jila hendai ka I kumba ka kijet kala na upat ba nakaliang jungu berkekin hun unsa ujor syaki HEDC bat syaktanat district council affairs hakbede berkani ka karteng jonga kade man balang phankon ngadi uwei na ki nongwat RTI hakajala te sashisien pat ngai khublei yaki pajba nongpej jongkari khasi jantia bat jongka jalahi boro kawei kiba juei pej yakini ki kubor nakapor syakapor ka shua bangan ya chakmat habiade bat kani ka RTI ka ba an penshai mata kasngi te ngasngo ban ai khublei nangkong ya ka Khasi Student Union Southwest Khasi Hills District hakaba ngilai hakilat patai khubor hakini kisngi kibalalaj hakaba kilasai madan hakaba yadai bat kahima maram kajing yadi yathi jaka hangtai hapo hima maharam hakaba lale hi dau sim maharam hakaban di yaki jaka sha kisipai te nakaliang jonga ngai khublei ya itu kisamla mo kibala ami shakhmat bar kumju shuai bangan ya shakhmat ru ngakwa ban penchai kumni mo habia dei kabanta hiru kaba nga kwa banyasam hi shaki pajba nong pen matagasngi kadai ha lor kihima lesi yo dangdon ki pajba ki bam patep ki ai kita kihima bat kai kajing traikam jong kita kihima ki bodon hapo dikhasi jongi te khandiar ru shua ba ngan batai ya hakbaya dei ya kani bat kani ka RTI ngakwa ban panpau hangni mo hagap ngam kan tho mo ngam di manga kan tho yanu hendrai ngasukwa ban panpau hangni hakaba ngalai hakilat pathai khubor kata arpso tarik mo jong panai Julai 2000 hakaba ladon kata ka seng neka kunhun jong kita kinong nyatrok hakaba kila ong ba kidon hadu khanriu tali kita ki khrdop lum khajana neki khrdop khrong khajana ki bela penyang daka Khasi Hills Autonomous District Council hangthia po ribhoi henrei aba ngalai I lampa kilat pathai kubor hakaba nakaliang jong iba powal soklat ibadei I nong aiktien jong ka isi kabadon hangthia po district council ila ong ba katkum kajing ong jong kitu kiseng kinong nyatrok baki ong baki don khanriu tali rei khanriu tali taki khardop khrong khajana rei nakaliang jong iba powel ila penshai ba kamdei kumta ki ong ila ong ru ila penshai hang tu ba ki khardop lum khajana jong ka district council ki don tanglai tali hang thia po riboi te bat ila penshai ro hang tu ba let's say yo kini ki wei ki khardop lum khajna ne ki khardop khrong khajna yo ki la bandei mo jong ki dorbar snong
ya jongki dorbar raj niki dorbar hima te kai haba yade bakani ka ba kwa ban pensai hakani kasngi bamta kadai halor ka jingdan jong kini ki kherdop lum khajna ni kherdop krong khajna ki bla penyang dah ka hima melim kata ka office jong usim hima melim bat ka dorbar hakaba katkum kani ka RTI ngalalap badan hadu khat arteli kita ki kherdop lum khajna ki bala penyang da ka office jong usim ke hima melim ba ka dorbar ki badan hang thia po ribhoi district te ngan jer kerteng ya kita ki khat arteli ma ka banangkong ma kadai ka killing beat kata kadai ka kasurok ka killing roots nangta ka sning beat ka kerteng jong kasurok kadai side sning maurong nangta ka balai kadai raitong beat ka kerteng jong kasurok ka papniang eta ka kherdop kadai ka sning mau di root nangta ka basau kadai ka yam pajmo hangni kidon arteli ma ka yam ka way di ka yam area kadai ka entry but ka way but ka yam area kadai exit kidon arteli kadai entry but exit ma po yam nangta kabasan kadai ka 0 point beat nangta ka kerteng jong kasurok kadai sning yarong root kabahan riu kadai ka raleng beat ka kerteng jong kasurok kadai maulendap mau syoro root na kabahnyau kadai khatlai mile tamul kusi je ka kerteng jong kasurok kadai khatlai mile root kabapra kadai narbong bernihat beat ka kerteng jong kasurok kadai ber bun road nyata ka bakhandai kadai mai khuli teranga beat nyata ka kerteng jong kasurok kadai teranga road nyata ka bashpho kadai roi beat ka kerteng jong kasurok ka papenyang nyata ka kherdop lum khajna kadai ka bhoi rembong road nyata ka bakhatwei kadai sauriang ka kerteng jong kasurok kadai sauriang road nyata ka bakhat ar kadai marman beat ka kerteng jong kasurok kadai paham sobar road te bat ngala keliru ya ka jing trekam jong kini ki kherdop lum khajna te aka jubab bangalayo kapan i ba kini ki kherdop lum khajna ki trekam bet boro apsau kenta ma te nangta ngala keliru ki jat kali yu ki ba hab ban long ban hak tagi kherdop kan ki ba hab ban siu kan ya ka lara ki yat nya kita ki kherdop lum khajna di hangni katkum kani ka jubab ki ong ba ki kali he ki kali red bat ki kali ki ba khamret nangta ru ngala kali kador kanu kador ka pakisem mah hagit ni ki kherdop lum khajna di ki kali he kisim arspa tangka kamut chisenya yang ta ki kali red kisim chispa tangka kamut chisenya nang ta ki kali pat ki bakham red kisim sanpo tangka kamut chisenya kamut lada ka way ka kali kaya lai ne sausin nakini ki kherdop lung khajna kamut ki habet bansiu yakini ki khajna de ngala keliru da ka karu komsiu ma haki ni ki kherdop lung khajna tikatkum kani ka jubab kilapan iba ya ban siu bet ta kapisa haki ni ki kherdop lum khajna te nang ta ngala kali ru manu bala penyat ya kini ki kherdop lum khajna katkum kani ka jubab hangde ki pen iba ya kini ki kherdop la penyat i da ka office jong usim ki mamelim ba ka dorbar nang ta ngala kali katnu kai ka jing yo lum na kini ki kherdop lum khajna nadu usnam arhajar arpuar hadu menta arhajar arpusan te katkum kani ka jubab ma ngalayo ba nadu usnam arhajar arpuar adu arhajar arpulai ka jing yolum nakini ki kherdop lum khajna kalong khatwei lak lai punriu hajar kata kadai jong usnam arhajar puar arhajar pulai nangta jong arhajar pulai bat arhajar arpusau kajing yolum kalong khatsan lak arpu prahajar te jong usnam arhajar arpusau pat kadai khanriu lak prapuwei hajar tangka nangta
jong usnam arajar arpusan arajar penriu kadai kat kandai lak prapulai hajar tengka ladangi total yakini boro nadu usnam arajar arpuar hadu uni usnam bamenta kajengmi lani jong usnam arajar arpusaupat kadai kanriu lak prapuai hajar tengka nangta jong usnam arajar arpusan arajar penriu kadai kat kandai lak prapulai hajar tengka ladangi total yakini boro nadu usnam arajar arpuar hadu uni usnam bamenta kajengmi lani kajeng yo luma na kini ki kherdop lum khajna kalong riu pulai lak arpo pra hajar tengka te bat kawairu ngakwa ban bu mo kajeng keli hatu kanika jingyang kajing penyang ya kini ki kherdop lum khajna ha kitu ki jaka ki bangalada patai yapi te ki bala penyang hi da ka office jong usim ka hima melim ka dorbar hatu hiyo nem ya kata ka jengbet ma na ka Khas Hills Autonomous District Council ko bangi tip hi ba ka Khas Hills Autonomous District Council di kadai ka we ma lani ka keme ya ki hima khasi baro kan te yang taruh ngaku ban penpau ni ka wede ba kitandar ma ko bangi tip ba ka hima melim lani ta ka office jong usim ka hima melim bat ka dorbar kadai ka office kadai ka public authority katkum ka jenglap ka jonga agabiade ba katandar mo kamsam ladon kanu ka jingkhat tandar agabiade bat kini ki kherdop lum khajna lese ya kata ngimla bantep yo lese yo la bandon banta mo naki briu nani ki batri hapo ka office yang usim imam melim ka dorbar hakapan ai kan ya kini ki tandar sya kita ki rusimet ki ba ngimla bantep mo ya kata te nang taruh mo ngakwa ban bu kani ka jengkeli mo atu lese ka office jong usim ka hima melim baka dorban kayo na meta ka NOC nakatnat PWD man peniang kini kharab lum khajna lani kayo na meta ka NOC naka district administration ka bamut naka office jong deputy commissioner Riboy district lani kayo na ya kata ka NOC naka Khas Hills Autonomous District Council Henry hagabaya day bakani kijing kelipat nakaliang jong ka office jong usim hima melim ka dorbar kimsem la jubab katkum kani ka RTI ka panglayo kimsem lala ban jubab hagabaya day bakani kijing keli kiba ngala bu te bar kaliang jong ai kum wei na kinang wat RTI ngayi ba kajing dan jong kini ki kherdap mo lum khajna ki badon ki bala panyang hi taka office jong usim hima melim ka dorbar ki badan hang thia po Riboy district ngayi ba kamdon kajing yo onong kanu kajing pen yo onong yo paj ba dani kata ka ong ka profit mo ka bangin dong ngayi ba kadon kalong panban kumba kajet kala panban nangi paj ba te yo lesi ka kajing mi nang ni ngimtip yo la kata kaji yo la ban yo nong manu ya kata nakaliang dong ingem la ban tip ya kata te pilek kumno halo kanika jing ni kena RTP haba te hakaba khadu hi nakaliang kajonga hi kumu wei nakinong wat RTI berkumju iru baka kenhun hi kabanga dan hakaba yade hi pat kani ka banta kanom kut tangha ilat pathai kubur mo ibang ala pensai pajba ndai abaya dei bakani ka pantangan sabu melani ngan satho da ka complain sapo Khas Hills Autonomous District Council baru kumju ngan satho ngan sabu ka complain sapo District Council affair ka badai ka wei ka tanat ka sarkar jela ka bapet ya Khas Hills Autonomous District Council nang taru wala dahap banya mo kam sedrong ru ngan satho ka Ministry of Road Transport hagbe day bat kani ka banta tike ba penlong pi ba pin wat RTI kini ki namar ba ngala ngi layo mo kata ka jeng ud jeng nam ha pengiya sarum seneng ngiyos ngo ya kata ka jeng ud jeng nam jong ki pat ba
lesi la dati hakenu nugi benta mo kata ka yong kata ka jengrem jong ki tiar ka jengrem jong ki marbam mardi lesi kata ka bala pelong ya mo pangan muat ikan ka RTI